Kawai ke bike Yamaha R15 V2 kabadon your registration number ML10B1594 kabadai jeng uba Wim Noblestone Marngar uba syong basa hakasnong Nongkasen East and West Khasinews District kala Shah Rong tu na Phyllaw Ïing sa jeng hakapor step jeng kat khandai tarik benai jemang R1000 pulai kalkum ka jinga thu jeng teu try ula ong ba kampajudan kum kani ka jingja ka babaru skat ta ujubu ha Phyllaw Ïing ka badon hajan surak ba NH44E henreh ka step jangka khat khandai tarik lala ba ka te ka bai kam don shu ha ka jaka penyeng bar ula ong ru ba kani ka jingsha tu kala bande ha ki por step ha ikenta pelip ding ha ka bai de ba kani ka jingja na kalyang jung diu try ula ban mudoi shi pulit jangka mairang police station bala kerpat ru ba ladadon ki bayo I lani ki balam kin phone hong number hinyau not san r iwei lai not henriusan.